dan sian kawai kendu kawai galong ye te poi kendu syongkai baki de hadin ba kun juki ba kalok kila ya thut kila hriura ba la jan poi shuru suput ba kila jan banya petno te bangai syong bat kami jong ta kan thei te syong hi keren te la poi kapor te kawai na daw hi kalong ba ulok mustnat ya kalok ba kan kamar beliau nomor bahaka jing treikam ke jongka kala plut puar pelat hakakam adu ba umtip syu ya ka por kaya adu umtip syu ban kam ka jam kini te bang syong mai ta ikmi ta kan theipat te syong ikren discuss te akatai ong ngani kintin yong ba kiki balik ka khun nga kadai ka badai kadai ka badai nama kani ka por manta hab yin trei lang lok hab trei hab kalap hab trei maladam ni trei lang kumno inla ban pendap ban penbiak ya ka kam juga jong ka yi la sha ki khun tin bu skul kumno ke perthai ke baram te ka habi ban trei haban mingat haban trei stom kata kadai ka jing ai jing mut ke badai andai pa pitim ne kapan perapat ya ka jing dai pedang setengah kamdai ke basnil ka lok makan bela makan trikam kamdai ke basnil kimi kpa bikin ajimut kumta hendrai pak kiklet dapat ben bisyar ba kata ka jing le ka juki kamara ka jing pa ya pra ba ka wei ro ka jing bakla jong ka lok ro tip ka discuss ba lok jong ka ro ka tam tip dan ada ngap ka jing thu hi lok tu la da ben pau sha hi ngam smu hun ni ka ni ka jing le hendrai pak kalau pat hak kata kajing perkat ke jong ka ba ka eki balik kalau ke badai kaya seplang baik ngaliat nam ta kajing bah jong ka ying kesan ngaliat nam ta kajing bah jong ka jongi imeiru ile menjur imeiru im khang yang banle kata te kepen malak no pat okey ia kata kajing gijing ni kata kajing ya pat ya prapa ka ba mi hadir bu te kum kita kejing hadu mentaro kita pi kejing connection kadang dan kim pala bakin ino sedien kebukungsan ba dia juga poro tentang mong ini ke por menta dan kam kono-kono dinen mo jika benle kono-kono panjing machwal nganon kimi pa phale dan kam di ibi kam ha benle haying barit ro ban pensna kono apa ai pa dan kamu boleh kena norok pak email, maka boleh email, boleh ipa kalau nggak bakam bes, kalau bakam bah. Hendak kiklan dapat bah kata kajing pak kajongki ha kiwei mah lah nong nak kikini kipana kiwei, kena kapenduk no, kapenduk mensim, ya laki jongki lok. Kapeniba kim shania laki jongki lok. Kikam shania agite. Katakan dia kawai ke nuksa ke dengan ibong kajing bamla ban ino. But tina kawai ni kidau khantah po Amerika tina ka divorce rate ka kiu bhayam ka kum ki research dah kinik snam la dem ka dei na ka ni ka daw. Baki kum ki tikim pala ban ino lagi jeng kimi ka san palat ka san 4% ka divorce rate hapo Amerika hapo Europe ka dei na kata ka daw. But ngangek mapiru pi nuksa ya ki emlang salang. Ya kajingnya pak ya praji kelongi longsen. Barengi bisyari tiba buon haki kedau syata. Nadui kami bakrawe adui kami barit ero. Ningkong sasinu pai sasidia. Seki. Daire ya kitengah. Tak katakan kau rak kajing prihura. Setelah kepercayaan kajak beri ke berper pergi dan lagi riti kedustur rakai haka sungkurim nak sungkah cuma Hendrai haka Bible ke kerja ini ketahi ba nadu meningkong nadu Genesis hi kaum kong ba kahikai be hadu mentah ba David hi ba dan kamu haban ino kisi tengah kaban ino lana kimna ban ino mukawara jingia kajing dei kejoki haba usindang na kunthei ki lai songkurin ka
kadai ban pendukut no iki nak kata kajing syate kata kajing syakum yang kata kajing syak penyat haki weipat ke jingide lagi dagi kimi kepani perlok perjoni bahing basana wat dagi perabangairu namar ba mentakan ni kajingide ke ba thumai padang setengah kalau dai ke ba kham kodor ba dai ke ba kham kongsan tan ka jingim kajungki bad lada dan kinu kenu ke jingide ki balong ki mau jintut ki ba ura jinge ki ba ura jing kelumar bat ki ba la bangunan ra ya kajingnya pa ya perah badang arngut ki dan kam haban ino sidin kim dan kam haban daiban dan jide kita marka jing ka kamram ke jong ki arngut sitinga kalong ndai ban pen sobhai de ki weipat ndai ga dai ban pen sobhai wei ya i weipat ba khamtam ka chua jingi mo nong kami ke jing keli ke jing di khul khadu lem no ni khu madantang marwai lem no pat gitu hap syong hap sa lang ni ne yang ni ngi iba ka jing syok ka kham khang nei bo long ban ngumi syong sa lang syu ji ni ka khang ke ka ni ka hikai ke bagindon ni kata ka kerdan kata ka jingkit khli ba ka juga poro ka hikai ro e phi ki mi pa ba da ki khon khadu ke jong phi lawat da ki syong ki sa lang ni khu marwai jong phi ki syong ki sa lang ro phi haban pelaj no eki kam dai syok kam je phi ba pin tuklar pin penyat ya ke e ki ba ki le ke e ba ki im laksi wat la ki sa lang mo kana ha ju pi pihak ai kita ke space yang tak jaga bakin la bakin sinsyar hila ka jong ka ying kasam hila ka jong ka jingim kawai ni kita ba pen ura jing ura ka de jing tuklar pulat jong ki bang sabar na jing ar tara kan thuk lang ki me khipa ta shule ka ne ka niru mundai banle umlong banle ka tu mule ka ni umlong le ka tu sabane ne taro hapan panjing bet hapan panjing minjur kimi pagi dingin tak kira kikelat bagi hapan pelaj hapan pelaj hot salang na tu Henry ai ke ni kita ka jaka ai kita ka spear bikin penyat yang la ka jong ka la ka jong ka ying kesem ai kita ka la bikin sim ni kirai ladaki long nak rai nong nuru ai ki bikin sim nada dei ke bala sniu sebab pelat hab hiban pen i tamong ra tene kamut patang nama ro pidik mi kpa nong kumut berkhot i ka de ban long bet nanu nangi kam dei ban long ta kai de phi ki mi kpa mani bun ki bala lang ba mo ki mi kpa ba dang khun ka de ka kamram ka jong phi ban hikai lagi jong ki khun kung no ba la sha ne kla som kurin kin de ban pelaj no ipi jadi ban i no ipi bikin nang man penjingai la de napi bagi habi hikai ki khuri ti hak ta ko bala sha ne kla som kha som man ne kla sang la ka jong ki yeng kin dum nang bikin sim ni ki rai bikin penyat bikin tai la ka jong ki yeng kesa dia hikai ki hak ta dia sedang men sang ka nong rim na du unta bikin dum nang ke bikin le kata nada pigi kimi kipa pim sedang le dimne makhadu hi long ketik counselor ma there will always be a monkey on your back counseling itu hikai ba a monkey in the back don't be way ni ban long kum kajing ban kia ka ban snow ba yapi ka ban num pelat re yapi ma belai mo teng ni jadi di ban pet no di ban mi no bat aljong bat jubor de kata ka wara jing do nong ke pin min sau ro juga po ke pin maro ya ki kayeng sam ji khon ki jong pi juga por ka wara jing e pi tapi hab hikai ki pin kata po kata dun ka hab hikai ki bakin nang bakin ino ila ki jong ki khon ki kiti bikin ino e pi ya ki jide ki be pat nak tapi ban pe jimut ya ta ka jide setengah arki ka jing mayan ka baar ba kadeng tu om ong ba buanut kinne ko haban ino mentabak haban yaine hapadeng kini ki arngot haka green kini ka kinne ka dan ya ka jimut kurang banta ti prabong stick ne glue haba jangan kayak ba kat ke pot ni juta da ka jang ngita da ka gom ngita da ka du haba jet ka juti ngita da ka den right but barabori nget be haba ngita
ya ka eri ki ngidon bihi ka jing tmu ba bat ni kwa hiru ba ka to ka ege bengyata kan ne ba din ya ni kwa da bang dong angan ta tang ba kan ne tang mutas kinta ni kwa bihi ba kan ne se ni wat ni chit knang hiru da kita ka jing ta ki ba klan ki ba dan bor bliu ni kwa ba ban ne dahang ni ro haba ka bible ka ba ong ba kidan ka monyane mo kini arngut ki hab ki de ban ye sha ta lang bai cha ta lang bai ka jingmo jang jing ta ka long li ban num don shu kai kata ka jingnya khlat te ban na ka benta ban pun urlong ye ni kini ki arngut ki de ban don kai da ka man smobha jum ki hadin me kila perkhat kila sani kila puston ha ki poi ban sim ye karai ban aitino ye de ni ban commit ile de ban ra ele jong ban nyalam ile de ba minta ngan lek ban ta lo ile de ban no bat u ni bat ka ban dan jinge dai no bat mai bat u ni bat ka bat ini si minta ba bun ba sokha suma ne kham tam le de ngi pe kito ki ba hapo ar pho serum wat ki ba ar pho live sauro barabori kam na dai than kata ka jing sokha suman ka ba dai hi ki bala da thu si sahi ban ne tada semi ni ki ong no labah kalah mai ngalabah kalah memboleh ya bakile itu kam kim don ciperkat kim don ciperkat itu ya kim tahu kim bisa kim punya ke hakani omo bentak makadang kata kajimut benum lacu ke kini kajimut bentak ni ka tahu kam tam le ha ka baide ke kadai kata kajinyai ni ha kajimut ciperkat kajinyai ni ha kajing snow bat kajinyai ni ha kai ha kajing simrai kebo minta ke bakile ke baki perkat ke benyolong kawai ke baki ki simrai ke benyolong kawai ke baki snowro ke benyolong kawai kanum dan kita ka jinglong banyapat penat benlong la ka jong ada ka jimut ni bakinya ini tada ulok mentau simino makarai bune dei kemo kedai ka jing dan ka jing tipleng ba kalok ru ke ben minjur ba kata karai ba ulok usim da karai ke sim ulok simino karai ke ulok ru di bendan kai di bendan kata ka jing minjur kata ka jing soya hap ba ka ke baki sim hatu pom di ben ong pat kedai ka jing le ka jonga di nomor banga perkat banga unga laja dan ungi unga laja masni songkuram ni unga laja dan we dendungi tai mablai marbala tak lang bisa bro armut kerana kerai kerana keman kerana bagi snor kedai banyak lah te berbori ha setengah kipoi banyak klat no ni kipoi banyak petno setengah pot kedai nomor ba kimla benmentin ya kini kajing tak ini kajing ya kini kajing ya deh ya kajing dia kita no ki kembalong ki fevicol kembalong ki fevicol ki kimla ban long permanen ni kepok ki tlat no kebor ni ne ta ka jing dei jing setengah ri de kepor ha ka jing de kepor ki that ki tlat no teng dak pok ki nya no bat kadau liu ka sora ka jing arpat dan dari kembali ban long ta haba poi hum kita ki por ka de ka kamram ju ki brar no di bani ba ka de haban sine ka rai bat mai ban pun baha ban pun klan biang ya kata ka jing dei ka jongki ban pun kan mau biang kita kan ngrum ke baki kila pieng kita ki kula ke kila klai hagi por mensya na ka benta bani ban pun klan shu ya kata ka jing ne ka jing na ta ban pun ne ban pun baha shu ya kata ka jing dei ka jongki ban haba poi ki por ki kem mo hakapan ni dak por haban sim ya kanu ka rai dak por teng kilong la ka jong ini teng la ka jong mut ki la bersih la bendai no kalok dan hapdeng lok dan siang pat don ki bahayang basen yeno nganjit bong katai ro ka badai ka ngani ro badai barabor hi ka kamram hi jong kalok ni jong lok ki dei ban jit be yeno sekit tengah ka jong ki